Paralok, ale ngin ïa sngap khyndiat shaphang ki khubor ki thup jingtip, te lada phim pat subscribe ïa kane ka channel, sngewbha ban subscribe khnang ba phin dup ïoh ïa ki khubor ki ban dang wan. Katkum ki khubor ha ka 18 tarik u Jylliew, sa kumba 50 haduh 60 ngut kiba dang sah ha madan Riteng. Ngin ym pdiang shuh ïa kiba wan na Manipur, ong ki nongïalam shnong. Ka shnong madan Riteng kawei na ki shnong hapoh ka nongbah ba ki briew na Manipur ki wan ban rieh tngen. Namar ka jingïakynad ha katei ka jylla kaba la neh la palat shi bnai mynta, ka la shim ïa ka rai ba kan ym pdiang shuh ïa ki briew kiba wan na katei ka jylla. Ka jinglong jingman jong ka jingshongsuk shongshngaiñ ha Manipur namar ka jingïakynad jaitbynriew kaba jur bha, ka la ïalam ruh sha ka jingduh noh ïa bun ngut ki mynsiem briew. Ka la pynlong ïa ka jaitbynriew riewlum na katei ka jylla ban wan phet rieh sha Shillong ha une u bnai ba la dep. Ka jingdon jong ki briew kiba wan na Manipur hapoh shnong ka la duna. Mynta ki don sa kumba 50 haduh 60 kiba sah bad kiba ha ïing. Kiba bun kiba la mih namar ngim shah ïa ki ban shong neh hapoh shnong, la ong u Assistant Secretary ka madan Riteng, Bah Wanlambok Malngiang. U la ïathuh ruh ba katkum ka kaiphod ba la ïoh lum, kitei kiba la mih noh na shnong ki la leit sha ka jylla Mizoram. Haba ïathuh ba ka shnong ka la pynlong ïa ka jingïaid ïing ban peit ngor ïa ki briew kiba sah ha madan Riteng, u Bah Malngiang u la ong ba ïa mynta ka shnong ka la bthah bad phah jingthoh sha ki trai ïing ba kin ym ai wai ïano ïano, khamtam ïa kito kiba wan na Manipur. Ka shnong ka la pynbna ba dei ban sangeh shuwa ïa ka jingai wai ïing, namar lada pynrung kyrteng ïa kito kiba wan na Manipur, ka lah ban rung lang ha ka thup kyrteng shnong, bad kumta kin sa kylla long kum ki nongshong shnong shane. Ngim pdiang shuh wat ïa ki bahaïing jong kito kiba la sah lypa shane, kiba wan na Manipur, ïoh ka kylla nongshong shnong shane. Lada ki wan ban mih pat ïa ki, ka long kaba jynjar, la ong u Assistant Secretary. Haba pynshai shuh shuh halor katei ka bynta, u la ong ba ki nongshong shnong ha madan Riteng ki la ïakhleh bad don ruh kiba wan na kiwei pat ki jaitbynriew kiba la kylla long nongshong shnong ba pura. Bad kumta, ynda wan shuh sa kita kiwei pat, kan nang buh jingeh ïa ka shnong. Kine ki 50 haduh 60 ngut ruh kiba dang don, ynda ki la mih, ki dei ban pyntip sha ka shnong. Ïa kiba wan thymmai ngin ym pdiang shuh, u la ong. Haba pynkynmaw ba ki nongshong shnong katei ka jylla Manipur, haba ki la wan sha madan Riteng ha ka 12 tarik jong u bnai ba la dep, kim shym la kynjoh ktien ïa ki nongïalam shnong. U Bah Malngiang u la ïathuh ba ha katei ka por ki la ong ba ki la dep ïakren bad u Myntri Rangbah ka jylla. Mynta na ka liang ka shnong ka la ong ba u Myntri Rangbah u dei ban ai jaka ïa ki. Ktien kane ngi la lum ïa ka jingïalang, ngi la ai por ba ki dei ban mih noh hapoh shi taïew. Bun na ki ki la mih bad ki la sah, mynta ki dei sa tang kito kiba sah bad ki bahaïing jong ki, u la ong. Kumba 130 haduh 140 ngut ki nongshong shnong jong ka Manipur ki la wan poi ha madan Riteng ha ka 12 tarik jong u bnai ba la dep. Kine ki la sah ha ka jaka sah ba shipor kaba ha them ba suk. Hynrei kine baroh mynta ki la ïa mih lut. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kiwei ki khubor.